ngapor ka baning kong ngapan pau ki jing aingu yo blay pat ka jing priang sobhai yang ilang iway pe way baro kan kapor lengba kan ka good news tv jong ka jinga seng samla KJP sinot sepngi pangini shashkor lengkot ya kan ka kubor ha kan ka por ka bamenta bat ka benta ka phang ka ba kan long ka kubor ha kan ka por ka long ka jingyale ya ki jing pensoi nga pensong nong rim ya kan ka benta na ka gospel ka jong Lukas ka nong ka ba sao ka khot ka ba ningkong bat ka ba ar u Jisu te upala dap do mensim makhuj ula wan pai pat naga Jordan bat le lam no ya u do mensim shaka riklau sau posngi pala pensoi ya u do soitan ru em shembam ha kita kisngi hendrai enda kilakut ula sngau than te lengba kan ne ka banta ngabu ya kan ne ka phang jingyale ya ki jing pensoi haba ya Jisu hadin ka jing pen baptis hagawa Jordan ula long ba dap do mensim ba khoj u jong blai mensim ba khoj ula wan ban shong how try jongi u Jesus Christ pale lam no ya u sha ka riklau parula sha e ka jing pensoi ya ki lightly ki jing pensoi paru syaitan ula pensoi ya u Jesus Christ ka ban ningkong kalong ban pen kelak pu ya mau ndai Jisu om tang dau pu po breun im ndai de ka kten baro ka ba mi no no blai ka wei par ka jing pensoi kalong paun mani dem ya u syaitan Reu Jisu tang yau blay yau try wau blay ngin syakri. Om ya ki wei pat. Reu tang yau blay ngidai ban syakri. Pat ka jing pensoi ka balai. Ka balong. Paun peno yalade na ka jrong ka temple. Na bala tho ka ktin jong blay. Ka ba blay un sa pai ki angel. Pan kem yau try jungi u Jesus Christ. Reu Jisu la pendon kam na kaktin ke jong mlai pa menam tenju yau try ubau blai jong me pa syaitan ula syarem u Jisu ula job ye kita ki jing pensoi sau posngi sau permit ula sya thangan handai la kot kita ki sau posngi ula sya ka jing pensoi handai u Jisu ula job kumno ka jing jongi kum ki breu kini ki jing pensoi ka ba syaitan ula pensoi yau try Jesus Christ ki wan kicu ki jing pensoi ha kini ki sngi ki jongi menta tabangi klem kan mau dai la rangi kan mau ban rangi pensong nong rim nang ne ki dai kicu ki jing pensoi kemala pensoi yau try Jesus Christ syaitan ru ongi ban pen kelak pu yau mau ha ka jingem jongi ki breu ha ba wan ki jing ha ba wan ki jing tenju haba wan ki jing kerdu haga jing im ka jongi syaitan u pej yangi hanu ka jinglong ngidon kuma pej yo try Jesus Christ pa utngan itu yangi ya ka kena ki breu ki don kam para kum kata ka por ka bangi ngilas ngau du jingkermen ngis ngau kutlat padu syaitan unwan pan ai jingmot wang kat ne ka ba mimin jenjar Syutu no. Syulute no. Pat ban thok ban syukor. Habakut wat ban sim ya ka jing embreu ru. La ban ngop ha ka sngi ka bakot. Rai kumbau Jisu la ka jing pensoi. Rai kum ki breu, kum ki khon ki jong blai. Ngidai ban kan mau. Po syaitan un ong yang apa dia pikum ju pan pen kelak pu yau mau un ong ru yang ngi bangin mane yau syaitan ngin mane yau pan un ai yang ngi ya ki baro haga jingem jongi kim ki bro baro naru barit haru bakrau
Omnon weru bom kwa eka bor barka buram. Lara don kalat baro ukwa ya kata. Par syaitan bo yo i yangi pakum ki bro ngi don kata ka jingkwa. Parada haka jim jong ngi tlot no. Ngi lek no sika jingmot ka jong boman. Ngi IT lari ngi submit no elade syau boman haka jim jong ngi ka bakanjaman sim. Paru boman unsa ai jingmot yangi. Unsa pli yangi ke lenti la mi kwa kan ka bor min yo tangba mi dei ban le kumta. Tar mi kwa ban yo ka te ka spa ka pa mi la angnut mi la ban yo tangba mi ha ban le kumta. Pat ha kata ka jing sya pan syoy. Maka kata ka jing kwa palat. Bangin mar bangin lam mani dem ya syaitan. Pat ngin sangop ka jing pan syoy. Kumu Judas Iskariot. Ulong way na gisenran ka jong try jungi u Jesus Christ. Habu ula long senran jong try u Jesus Christ ula tip. Kumno u Jesus u yaj pat hangno u don. Pat ki nongshun na katuka por ki kwa pan kem yo try u Jesus Christ. Pat don kam ki nong yarap. Pat ka ba kadu kila khot yo Judas. Haka jinga selok ka ba jar. Pat kila thong dakap kasbai rupa. Pat bala thong ya Judas sagi sebai rupa. On lada men IT no yangi ya try Jesus Christ. In ayame laipau ki sebai rupa. Maria peni tang ba yakane men yo anda melia menjur pat ngi pat mela IT syangi yo kanrat jome. Judas wood u penstet marka jingi bang ka ju ka jingi kwa ka jong u. Pat u klem kan mau syu ya lo jong kanrat u jong u. Bat u lakum dino yo try jingi Jesus Christ tang lai phau tali kisbai rupa. Pat u Judas u langat haka pop ka ba shirkai. Kat yo try Jesus Christ u penchong dor tang lai phau tali kisbai rupa. Kador kabarit Marka ta kum ki khon ki jong blai. Ni hapan kan mau bu syaitan ru un ong yang i kumju akan ikisngi. Pej kan ka bor, pej kan ka burom, pej kan ka spa. Le da kan ka lenti men sayo yaki. Rangi klet yo blai. Kan mau ba yo ngin sangop ka jing pensoi kumangop u Judas. Un sa pensoi ru yang i. Kumala pensoi yo try Jesus Christ. On penok nak jerong ke tempel. Rai Jisu ong menom tenju. Yau try ubau blay jome. Menom tenju. Haka jing syakri ke jongi yau blay. Ngim shikam shem mut ba ngim ya kendu syu ya kino ki jing Kat pangirang syakri yau blay. Nginang ya kendu ya ki jing ke ba kam krau. Mereka nega long si benta ka bo blay u prang ka jim ka jungi pan prang ka jinget jungi ba katno ki nget kine yo blay kum yo job u syakri jong blay po syaitan ulai bisni yo bat ulai syok da ka jing yap tem ka ba kraw da ka jing persneu ka ba kraw ki jing don jing em ki jong u job bat kum juro wat ki khon ki ti jong u la sim no bat ka ba khadu u yo to jaw Pat job la yo ya kan ka jingpang ka ba kraw ye uto jaw baro sirinjeng. Pawat ki perlok ki bhajan na sendau jong uru. Kila keren beng, kila pet no, kila kentaj no ya u. Pawat ka lok ka jong uru kala keren beng. Balai mirang syakri ya nu balai uba katne ki jingjenjar. Mila klebit namba mi syakri ya nu balai ndrai u balai simdan rengkat bat me. Rai u job u yaine baru blay. Rai la lakut kita gisngi ki jing tenju. U blay u la iPad. Ya kata ka jingkot jingkia. Ya u job na kita jauh. Baru blay u la kurku ya u. Arsha kambunsha banyak ka ba udon menchwa. U la kamroy bunsha. Namar ka jing sha ka jong u. Ya kita ki jing tenju. Marka takum ki kun ke jong blay. Abangi syakri yo blay. Abangi duai ngi pan no blay.
ngimla ban ap haka jing em ka jongi ngimla ban ap ya kata ka jubab ku jong blai ngi sngau bitar yo blai haba wan ke jing ngi dwai yo blai re ngi myo ka jubab ngi bitar yo blai bat ngi phailan det no sho blai bat ngi phet no se ki ki jing thala jung ka pertai bat kapen sosi hadu kata yo blai marta kum ki khon ki jong blai ki ne ki jing pen soi kin wan ka jim jungi barok lai tele kumba u Jisu lamat ya ka jing pen soi han rei lada ngi long ki breu ki bala dap do mensim jong blai ngi la ban ya le persya bat ngi la ban job ya kita ki jing pen soi barok to blen kerku ya jing sha skor jungi ne kubor ka ban lengkot na kam ta ka burom ka jong u amen to ngi ne duai au blai ko pa jungi bab neng ngai ngui ame sa season pat ini ka kubor ka ba mel ai ne ka benta ka jongi ya bangi em ma ka ni gisngi ngemla pan pen kerpang ila de naga em lang ka salang ya hap ne em pan ya khle lang rai hab reng kita ki jing ya em ki jing ya yai lang ki jongi rai to ai mu men sim jong me un yo jaka ka jim jongi bangi la ban ya le ya kita ki jing pen choi ki ba haru kom ma ka jim jongi thau thmai ka jim jongi ai bo rengi bangi la ban job ko mo try Jesus Christ la job ki jing pen choi ngeru ngin job kum chu to pelaj no ngin ka por ka jing ker khu jome to ai ka jing ka jong blek pa na bom chu kot ka jing ka ba dap yang ka jong try Jesus Christ lem ka jing slok ka ba thiang ba pen sai bor jo man sim khoi to ai ba ken lain chong sa ka chem jongi ka ba man na ka singi na ka banta ka burom ka jong blai ni tuai pan amen